พี่ดอนกำจึงเป็นเคียหากเม็ดกับจงฟีพี่ดอนกำจึงเป็นเคียหากมันเสียมจงฟีพี่ดอนกำอยากกับกำบ้าหากจิงกับจงฟีกันนี่ก็ลองกับจิงกะลีกับจงอาอย่าพี่กันนี่ก็สงีเห็นเรื่องนี้เป็ดอยากกับตีนกับจงเบลย์อายุเบาตรายอุละเละนักมันตาเวบเรียวอุบาดอนกำอยากกับจิงเป็นเคียหากกับเม็ดกับจงโองี้เป็ดอยากนี่กับปอนักตีนกับจงเบลย์นอมาร์คอสกับน้องกับชิพอลกับเดคอตกับบาสาวพุ่นเรียวเตอร์กับตีนกับจงเบลย์กับอ่องที่ฮะบากิลวันป่วยเจริโคฮะบาอุดังเล็กนอรูนเจริโคบากิสันรันจงอุบากิปัจบะบบนเดอุบัติมายัสอุบามัตลาอุโคนอุติมายัสอุลาช่องฮารอดกัลันตีบาอุดามักยาฮะบาอุลยอสโนเตบาอุเดอุจิสุบันนาซเรตอุลาสดังบันกระปัดจำบันองรูโกจิสุเมอุโคนอุเดบิตตุอิสนายังไงเรียบอุลากระปัดจำคำตั้มเมอุโคนอุเดบิตตุอิสนายังไงอุจิสุบุลายังอุลาองตุคอดเยอูบัดกิลาคอดเยวเตามัตลาบัดกิลาองฮาอูตุกระเมนตุยังรูอุคอดเยเมอูรุละบุนอบักเอลากะจันกบบุลายังจอดบุลาวันเชวจิสุจิสุละยะทุบุลาองฮาอูเมกว่าบังันเลอายุเยเมอุเตามัตลาอุลาองเตฮาอูโกน้องฮิไกบังันโยอิมัดจิสุเตอุลาองฮาอูตุเคเล็กเนาะกะตากะจิงเกจเมกะเป็นเคียเยเมเตกุมนีรูอุลาโยอิมัดบัดอุลาบูดเยอูฮะกะตากะลันตีกะตินจุบเลกะยะทุอิงหังเนบาวนิวมัตละอุช่องฮากตะกะจักาบันครองมันลากะสงีบัดฮะบาวละครองดันจิงกระเมนบันโยยากะจิงเป็นเคียอันมารุติบบาวลงอุบมัตละดันด็อกเตอร์ดันดาวายบาลาอันเป็นเคียอยู่เลเซกิลาประชังดะกะบอร์กะลาดดะกะบุยกะจังกีบาโรบันวาดอีกะจิงเป็นเคียเห็นเรมดันจิงเป็นเคียฮาโดเนกะคลิปมัดกะบันตาบัดงะเงจอุลาดูจิงกระเมนงะเงจอุลาดูลุดยากิตะกีจิงขมิลันตีกับจงอูบาโรบัดกุมตาอุช่องเนาะได้กับบาอุครองเนาะตั้งบันยออิมจักปอกันโดยมันลากสกีแต่เด้งตากับไบเบิลเกียรติบาฮาบาอุจิสุอุยายนักตะกับลันตีกับไบเบิลเกียรติอย่างงี้บาวนิวเบรียวเลยสโนว์อยากตะกับจิงวันกับจงอุจิสุบัดฮาบาวนิวบาร์ทิเมียสุเลยสโนว์บาวจิสุอุยายนักตะกับลันตีอุสโงทุรุบาวนิวจิสุเดย์อุเรียวมาดันอุสโงทุรุบาวนิวจิสุอุลองอุบักกระปังบัดตั้งบาอุลองอุบักกระปังอุเงจรุหากะดอนุดบาวละรุบันเละยากตะกับบักกระปังหากะจิงอิมกะจงอูแต่เด้งตาฮาบาอุบาร์ติเมียสอุยสโงบาวจิสุยาตะกับลันตีอุเละอายุกับไบเบิลเกียรติอย่างงี้บาอุลัสดังบันเปรตาจัมอุปรตากุมโนอุปตาอุองโกจิสุอุโคนอุเดวิดตัวอิสนายังไงพี่กันนี่ก็กันเตียนกับบาอุปตาอุองโกจิสุอุโคนอุเดวิดตัวอิสนายังไงอุปนันกัมนี่ก็กันเตียนอุโคนอุเดวิดหากจริงชาวละเดเป็นองอุโคนอุโจเซฟเนอุโคนกับแมรี่อุละเดเป็นประตากตากระดุรและนี่หากตากรุกกอมมันเรอุนี่อุเคลมประตาหากตากรุกกอมกับบักกันจะดออุลาปรตาหากรุกมกับบักันจามันซิมนามารูจิสุอุเดยอุคนจงอุเดวิดนามาระดับยาทุลปาดักินงอิทุลปาบานาอุเทียจงอุเจเซนาอุเดวิดอุนมีอุตาเกนอุบันลองอุนงสัญชาร์กับบาเบลเกทุเองนี่พิปุลีอิซายลนมันเรียวเดคอดคันได้เตอร์ที่จุบเลยเกทุหังตัวบานาบาหังอีออนคายโยโคนบานอาหังอีโยโคนบานคอดอยากกระเตงกับจงอุบาพลาวนองสลาอุสเอ็มกับจิงสุกอุบเลยบักคราวบอร์บัดอุกป้าบัมจุกดอุกินมาอยากกระตากกันเตียนบาอุเงจรุอยากกระจิงยาทุลปากับจงkita kinong itu lupa ke testament berim. Uni ubri uyo ya ke revelation. Uni ubartimius ubamatla umatla ke bakan jado anrei udei bayo I ya ke bakan jaman sim. Shibon kia bot akan taga sengi u Jisu anrei ke Bible klaim ya tu bau Jisu pen kia ino. Henrei ha bau Jisu ya na ke taga lenti uli ya sngau ya ke wei ke jingkot. Baru ya sngau ya ke taga kerteng ya ke balakot ya u Jisu konu David. Baru Jisu sung tu bau tau beriu u itu ya Jisu bau dewe. U Jisu sung tu ba dan bakot ya bau tau beriu itu ya trai. Tadeng ta haba u ya sngau ko Jisu konu David. Udah sange no naga taka jingya lenti ke jangu bat ulakli wei ta bakot ya nga.
Badehing ta pinakan maru bagi pajba habau Bartimeus uperta kila persang ban pensengap jar. Kila persang ban pensengap jar ya une umat la marki sengo kelut bau perta Henry une shimla sengap no ya ki pajba. Henry ula sengap ya kata kesur ka badan ha ka download ka jogu ka ba ong perta yai perta. Bat mdei tang besyu perta kulmar. Henry udah perta ha ka kerteng ka jong utrai ha ka kerteng ka badai ka kerteng ka balong u Jisu ukon u David. Dehing ta u itu ya u Jisu. Ba dei u riu madan. Dei u briu u basyu dei tang u briu. Henry u itu bau dei u Emmanuel. U itu bau dei u Messiah. U itu bau dei u nong penkia. U itu bau dei u kpa bam jikut. U itu bau dei u blai badan bor. U itu bau long nong sela. U itu bau long nong pela. Bau la kot dagata ke kerteng. Bat haba u la kot dagata ke kerteng. U Jisu ang ni briu itu ya ga. Bat haba u Jisu sengo to bau la kot dagata ke kerteng ka badai u Jisu ang wan yalam yu tau briu. Badehing ta haba lawan yalam yu Bartimeus. Bartimeus u no bak ia kata ka jankup krong ka jong u. Ka julong ka rukom ha ka to ka por baye ki nong krong la ai ru da ka uniform. Bakin pong da ka uniform kanang bagi ta ka yat lenti nang ta kini thu bau ni u dei u nong krong bat haba ki thu bau dei nong krong kini isen ai u bat kin ai ka jing rap yau tau nong krong. Bau ni nong krong ru habo kup ia ta ka jan krong. Usngu thu ba u dei u bala isen ai de ki breu. Bat udon ru ya ta ka jing sngosen ai la di bau dei unong krong ya ka bau mla ban le ai. Tadehing ta anda haba ula ya kendo yu Jisu. Haba u Jisu la kot yu Bartimeus. Bartimeus ula bretno eta ka jan krong ga jong u. Ula bretno ya kata ka identity ga jong u ba u dei unong krong. Ula let shau tau nong kerku. Ula let shau tau nong penkia. Om shu ku unong krong. Om shu kum tau bos ngosen ai yala di ne ki wei ki bisen ai u. Ukwa ya ka jing isen ai na Jesus Christ. Ong to isen ai nga. Kum kwa shu ki jing isen ai na ki breu. Ukwa ya ka jing isen ai na tribe. Adang tau la lot no ya ta ka jan kup ka jang u. Ula let show Jesus. Bau tip badai tang u Jesus bala ban isen ai u. Badai tau la let show Jesus. Ong ko Jesus tu isen ai nga. Bau Jesus kli ka ne ka jing kli. Wa me kwa bangan le ayu ya me. Bat hang ta yu ong akwa ban yo imat bat hang ta udah yo kia no na kata ka jing mat la ga jong u hagani ka sngi akwa ban kran ya pi khot yu Jisu da ka kerteng ka bakum no hato pi khot Jisu isin ayanga hato pi khot Jisu to ban kia ayanga ko Jisu to le isin ayanga la da pimpat itu yu Jisu bau dei wai la pi khot yu Jisu u Jisu nomla ban le ya pi Henry la pi khot yu Jisu daga ba pi itu baga ni ka kerteng ka ju ka don ka bor ban pen khia la pi khot ya ka kerteng u Jisu daga ba pi itu yu ba u dei u blai bam jikot u kpa bam jikot u dei ru u kon u dei ru u tau nong sela u ba pla u seem ka jingsuk la pi la itu yu ba u dei ta ngai ha ne ka khlip mat hi u train pen khia ai fi khot ya ka kerteng daga jing pen pau Mdei bisu khot namar bala khot. Khot ya ka kerteng ka jong Jisu daga bor ka jing pen pau ka jong men se ma khoi. Khot yu try ya ka ei ka ba u long. Khot yu try ya ka ei ka ba u la ban le ya phi. Ban ngai ngai la baro shikata phi la krong phi duk phi jinjar ka jim ka jong phi phi long ru ubriu bala sakma ka jim ka jong phi pila kwa ban lach na ni ka bor jong ka pop pila kwa ban lach na ni ka bor jong ka jingdum pila perta baro shikata pila persang baro shikata dalaga jong ka bor ka jong phi nrei phi shong krong sa phimla ban yeng nang ta phimla ban le e naladi nrei ka ni ka sngi u Jisu ya ya ka to ka jaka ka ba phi phi shong udan ha ka to ka jaka ka ba phi pinang ngap ya ka ni ka khubor utrau ya na ka to ka jaka khot ya u ha ka ni ka khlip mat wong ko Jisu u khonu David tu isna nga bat nga ngai ha ka ni ka khlip mat hi utrai on pen khia afi waju isna la de wat kwa ro ki briu kin isna ya phi wat ju ya churum sheneng men pen i dur smusi baki briu kin isna ya phi khmi lenti ya ga jing isna no trai kwa ya ga jing isna no trai om na ki briu bat nga ngai ha bu trai isna ya phi udan ka bor ben pen khia ya phi bat ha ka ni ka khlip mat ngi i ba ka tin joblai ke thu bau Jisu da kli me kwa ayu bat ha ka ni ka sngi utrai ong i phi kwa ayu la fila khot ya ka kerteng ka badai ka jong trai la fila itu yu wei ba u long u kli fi ka ni ka sngi fi kwa ngan le ayu nam ta jong fi ya thu ya ka fi don kam
thu ikai pidon kam utrai hagane ka khlemat nganget hagane ka khlemat unle ka kamba ya fi bat habau Bartimaeus uyo ka kamba shim la sakut no tang ban kemen bau la yo I nane bau la yo imat nane bula kemen bau yo ka kamba shim la sakut tang ta mereka Bible ke thu bau new mat la ula bot yo Jisu bat utrai kwa ban pen khia fi ule bha fi ka ne ka sngi khnang ba pin bot ya u ba pin long unong sakhi ba pin long unong pla ba pin long kata ka jing thu khana shaka prthei ya ka ke bau try ule ka jing em jong fi ban ya thu khana ro bau try de we leng ba uthlit jong fi leng ba ka jing em ka jong fi ba ngai utrai ule ne ka kamba ngai ule ne ka kamba api ha ga ne ka khlemat ngai ule ka kamba ya thu ya ka ba pi don kam ya thu try ka li pi don kam yu pi kwa ka le yu pi ya thu wanu bun ktien shani shatai bun kibri ki dawai China poi America gi poi India gi poi keleng long specific ya thu ya ka ba pi don kam utrai unle ya ka ta ha ne ka khlemat ngasngo ka don ka bor ka jong try ka ne ka por ngasngo ka don ka bor ka jing pasle ka jong try ha ne ka khlemat nganget bo try ule ka kamba na ka mata jong fi ha ne ka por ngin ya dwai hallelujah ai ngo ime ko try ma ai ne ka khubor ko try ka ba pen I thu ba me deu a ablay ba kini ki khon kin khat kar pat ya ka kerteng ka jong me ha ka rukam ka ba dei ablay ban pen ba ki I thu ba me deu a ba ki I thu ko try me long way ba ngai ko try ba ki khat na ka kerteng ka ba dei me ko try hallelujah da kata ka mensim ka ba itu ya me deu e ngai ka ne ka khlemat ki yo pdiang ya ka jing pen khia ngai ko try me ka li ki ru me don kam yu pi don kam yu ban ngai ha ba ki ya thu ka jing pen khia ka jing pelat try kan wan ha ne ka khlemat ta ka met wat ka mensim ha gi ko try ka ba ri ko kon ra try ha ka mensim ka download ko try ka ka jing mut ki yo khia ngai ko try ka mental depression barok ka ja ngai ko try ka bor ka jing pang jing stam jing dom barok ka kan ria ba try ngai ka jing pen khia ka jame ka wan ba try hikai ni ki khon bekin but ya me hikai ni ki khon ko try bekin long ki sanran ke bishisha ke jong me ki ba it ya me ki ba but ya me ko try ba ki ba ya lap ya ka kerteng ka jong me shano ba ki don ngadwai ngai ka kamba ka ja ha ni ka khlepmat ha kerteng ku Jesus nong pnem amen but amen hallelujah ngai try pen khia ip ba finom long syuk kita ki ba krong finom long syuk kita ken ki ba shong sa haju renduk menta ke sngi pin mare na ka mun tau try na maro le ki kamba kani ka long ka sngi ka bo bleu labo fin le kemen ba fin shat kemen ken hau try hallelujah ya ro I try ka blai shibon fi don kam syuk ki jing dwai ka jing slok fi la phone ni ki number fi ka screen ka jong fi ba fi la wan ro isha ka ni ka jaka hang ni haportnet prayer center ka ban ha upon nong thamai nong khriam ngi don ni do sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jo ka tayo blame ko kui fi ngi je fi da ka jing ki jong try ka blai shibon amen